U Bah Marbod Dkhar ha ka 11 tarik u Nailar 2022, u la leit ïakynduh ïa ka Assistant Commissioner jong ka Food and Safety, ka Kong DBS Mukhim, ban pan jingpynshai ba na kaei ka daw ba ki dukan die doh kiba don harud surok ki hap ban tah da ka ïit ïong ïa ka jaka ba ki buh doh. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u Bah Marbod u la ïathuh ba ka jingtah ïit ïong ka dei ka jingbthah jong ka High Court. U Bah Marbod u la ong ba kane ka jingtah ïit ïong ïa ki dukan die doh ka long kumba pyndik ïa ki nongdie doh, haba naduh ka por mynshuwa ym ju don kata ka jingtah ïit ïong ïa ki dukan. Ha kane ka sngi kaba mynta ngi wan ban ïakynduh halor kata ka bynta hi. Namar ba ka la don ka jingïakren sharum shaneng lyngba ka jingmih katto ka lad pathai khubor mynnin ba kumno ki dukan doh ki hap ban tah ïa kita ki ïit ïong. Kumno ki briew kiba bam doh, mo, kin tip ba ka doh ka long kaba bha lada ki tah ïa kita ki ïit ïong. Kumno kin ïohi shuh ïa kata ka doh. Bad ka long kaba eh bha ïa ki nongbam doh, ïa ki paidbah ba kin leit thied ïa ki doh. Bad ka long kaba eh bha ïa ki nongdie doh ruh kajuh ka por, mo. Ngim kwah ba kan don ka jingshim kabu na ka bynta ki nongdie doh lane kiba die doh, khamtam eh ïa ki paidbah kiba bam doh, mo. Lada tah noh da ka ïit ïong ka long kaba eh bha ïa ki paidbah jong ngi ba kin tip ka doh ka long kaba bha ne em, kaba bit kaba biang ne em, ba kin thied ba kin bam hapoh ïing. Te ngi la kylli ruh na kaei ka daw ba ki mih kine kiei baroh, mo. Namar ba mynshuwa ngim ju ïohi kine kiei kiei ki jingbthah ba kin long kumne, ba ki hap ban leh kumne. Te mynta ki la mih kynsan kine ki jingbthah na ka liang ka sorkar, na ka liang ka Food and Safety. Bad kawei ka daw ka long ba i la ïathuh ba ka don ka PIL na ka liang jong ka kynhun jong ki bar jylla. Ka kynhun ngam tip, ka kynhun ïa kata ban pronounce ruh ngam da nang than, kata ka Gyan Foundation ïa u re, ba ka la ai ïa ka PIL. Bad ha kata ka PIL ka la don ruh kata ka jingthoh kaba thoh hideous to look, mo, ka bym itynnad ban peit ïa kita ki dukan doh. Hideous to look. Ka bym itynnad ban peit ïa kita ki dukan doh kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi, hapoh sor bad hapoh ki shnong ki thaw kiba pher ba pher. Haba ïakren bad ka Assistant Commissioner Food and Safety, ka Kong DBS Mukhim, ka la ïathuh ba ki dukan die doh ki dei ban long kiba khuid, khnang ba kin ym ktah ïa ka koit ka khiah ki paidbah kiba bam doh. Ka la ong ruh ba ïa ki dieng shaiñ doh dei ban ai rong la ka jong ka jong ka rong. Ïa u dieng shaiñ doh masi dei ban ai da ka rong soh, doh sniang da ka rong lieh, ka doh blang da ka rong stem, bad ïa ka doh syiar da ka rong jingum, khnang ba ki nongbam doh kin tip ba ka doh ba ki thied ka long kaba khuid. Balei ngi ai, ngi buh ïa ki rong kiba long specific ïa kine ki dieng shaiñ doh? Ïa ka doh masi, ki dieng shaiñ doh masi ka dei ban long da ka rong ba rong soh lane orange. Te hynrei lehse kiba pli pat de na ka jingbym ïoh lehse ka rong ne kumno kumno, ki poi ruh don kiba thied da ka rong saw ruh. Ïa kaba ngi pdiang ïa kata ruh. Nangta u dieng shaiñ doh sniang u dei ban long da ka rong lieh. U dieng shaiñ doh blang u dei ban long da ka rong stem. Nangta u dieng shaiñ doh syiar u dei ban long da ka rong light blue. Te phi lah ban ong ki dieng shi ki dieng balei hap ai rong la ka jong ka jong. Nga ong ïa phi ba ki briew jong ngi, ki customers jong ngi, ki la long health conscious bha mynta. Ki kheiñ kor ïa ka koit ka khiah la jong. Te nangta wat na pdeng ki Khasi ruh ki bun bha kiba ong ïa nga, ngi la sngewtynnat palat ba la leh kumne la ki jong ki jong ki dieng, namar ngi ruh ngi sngewskhem ba haba ngi thied doh ka mut haba ngim bam ïa katu kawei ka jait doh ka mut ngi la sngewthuh te u dieng ban shoh doh u dei hangto. Te ka dei kata ka daw. Te hynrei phi lehse kumba ngi la ïohsngew mynne ba don ba ong ba ka rong ka dukan ka saw kumta kumne. Te ïa kane pat de nga ong nga specifically na ka liang jong ngi, ngim khlem ong ïa ka dukan ba phi ai rong saw ne phi ai rong aïu aïu ruh em. Te hynrei u dieng shaiñ doh ngi da mention ba ki dei ban bud ïa ki rong kiba ngi la ai. Ka rong jong ka dukan jong ki, ki lah ban leh katba ki sngewbit, tang ba ka dei ban long kaba shai, kin ban ïohi ka jakhlia kane katai. Te lehse na ka liang jong ki nongdie doh pat de ki sngewsuk lane ki sngew aram ba ki la thied ïa katu ka doh, sorry, ba ki la thied ïa katu ka rong, te ki ai noh syndon na katu kajuh. Kaba ma ngi ngim don objection ei ei halor jong kata, ngi pdiang.